Nga wan ban saw tabi. Mut teng beit. Haduh ba ngin da ïoh ita. Ngin teng beit. Haduh ba sorkar ka da jubab. Khia ba i kulung bro shmi. Em ngam sngew ei re. Namar ngi pyrkhat hi da la lawei bun ti ka jong ngi. Ym ba i ïaleh tang da ka boy of the party ne da ba da ka jylla hi ka jong ngi ba da ri. Ïa, ngi ba ri tilapia ngi he. Oi. Kaba nyngkong nga kwah ban pynpaw hangne namar ba ka dei na ka liang ba na ki khun ki kti jong ngi ba i Bah Ardent i la lah ban shah jingim haduh katne sngi. Te ngi kwah ban pynpaw na liang jong ngi ba ngi wan ban kyrshan hangne na liang ki paidbah baroh ba kin ïadon bynta lang naduh ki khyllung barit ki la ïadon kat hangne ka sngi mynta. Te nga kwah pynpaw sha na lade ba nyngkong ba nga sah. Shong nga sah hapoh Mawklot, nga dei ruh i lok jong ine i Sibilin Nongkhlaw. Ba i la ai jingkren mynne nyngkong. Te nga sngew ha kane ka por ba nga kwah ban pynpaw na ki MLA jong ngi ba ki dei na kiwei ki party ruh kin phai khmat noh kham kloi ba in kren na bynta kane ka mat jong ka bhah tyngkam jong briew jong ngi ha kane ka jylla Meghalaya ba in ïoh ha kata ka im suk im saiñ ba lada ïa ki ngi la jied ïa ki MLA ba kin kren na bynta ka hok ka jong ngi ki paidbynriew ha kane ka jylla Meghalaya. Ki dei ban kren kloi noh namar ngim shu ïahap shuh bad ngim shu lah shuh kum ngi kum ki nongshong shnong kane ka jylla ba in shu sngap beit haduh mynta ruh kim ai kano kano ka kyntien na liang jong ki MLA na kawei ka party. Te ngi kwah ban pynpaw ha kane ka por ba kin pynpaw noh kham kloi ba khnang ba ngin suk ngin saiñ noh na liang jong ngi ki paidbah baroh ba lada ngi la jied ïa ki MLA na kano kano ka party ruh ha ka por ba ki wan sha ki shnong jong ngi ngi sngew ba ki la kren lut na bynta kata ka jingïada na bynta ka jaitbynriew ka jong ngi. Hynrei mynta ki la ïoh ban shong ha ka shuki hynrei kim lah ban kren ei ei ha kata ka ïing dorbar thaw aiñ. Te ngi sngew ba hangne na liang jong ngi ki paidbah baroh ngi kyrpad lang ba kin ïadon bynta lang. Kam shong nongrim ïa ki ba kin shong shuki, kam don kata ka nongrim kein ba kin shong ha kata ka shuki jong ki. Lada kim leh ei ei, kim kren ei ei halor kane ka mat ka jingdawa na ka party VPP ryngkat bad ngi ki sur jong u paidbah ha kane ka jylla ka jong ngi. Lada im ba ong kin hiar noh na kata ka shuki jong ki, kin pynpait noh, wat nym bat ïa kata ka shuki, kan myntoi ïa u lada ki bat ïa ka shuki, kim kren ei ei ha ïing dorbar thaw aiñ. Te ngi sngew ba na liang jong ngi ki paidbah wat kiba don ha ïing ruh kin ïa kyrshan lang halor kane ka bynta ba ngin ïa kyrshan na bynta ka lawei ki khun ki kti jong ngi ryngkat kum ka party hi ki la ïalam lynti ïa ngi ïa ka jaitbynriew baroh kawei ba ngin im suk im saiñ ha kane ka pyrthei ka, ha kane ka jylla Meghalaya ka jong ngi. Te ngi sngew ba lang ïa baroh kiba ïadon hangne ka por naduh ki riew rangbah naduh ki longkmie ki khyllung ki barit ki la ïadon bynta lang ha kane ka por mynta. Ngi sngew ba ngin ai mynsiem lang na liang jong ki ruh ba kin ïa buh da ka jingduwai ïa i Bah Ardent ba in ïoh ha ka met kaba koit ba khiah ryngkat ba kiba don ha ïing ha sem ruh kin ai ka jingduwai kaba kham jam lane kaba kin don lang kata ka jingsngew sha ka sur jong U Blei ba kin ai mynsiem lang ïa i ba ngin ïoh ka jingkoit jingkhiah lyngba ka jingkyrshan na bynta ka jaitbynriew ka jong ngi. Te tang kine ki ktien nga kwah ban pynpaw ïa phi lang baroh ba ïadon hangne, nga ai khublei ïa phi baroh lang. Khublei shibun.